page kloy mo para lo kane ka video ka basa preng state ba kane ka social media ka ba kawai ka masi ka ba lakha ya kawai ka kun uwei ukli briu pat uwei pat ukli masi te kane ka jingje ka bala je ha ka shnong rongjang hanakat kum ka jing yathu jong uni utrai jong uni masi page hang ne ka para lo ka jing I ka ba phla sisha te ngap bhaban batayu ni utrai jong kane ka masi 르빙랑 다케마나 얀 칭니 송어 옹아 롱쟁어 어버스 타는 거바모 이니게마노 얀 마추니 비샤 만데락게 마이카야 아치 스레따가 나스망 나가나 나스킹 르빙랑모 마추람 라마데 아치 스레짜 방가타 나가니가 야라 만데샤 자크타밍고 그따 마추고 칼라카나모 이니게마노 다우데 만데락게 아치 스카라하모 이니게마노 얀 롱쟁 옹아 르빙랑모